Haswa baka perthai borok kawai kan lekmen ban pediang yusnam thamai araja arpon rio ban khliap no yusnam araja arpusan. Kejingyai lenti jongkisngi ki bala letno haki babon ki liang lala ban saki bagi kamrunar basyarkai nadu ki kampanya brio bakentop kejing tombor ya ki kentai bat ki knaret ki jing pen bathai bom nalor ki kamto kamthiem ki bajor bha kam tam hanong ba shlong kini ki jingja ki lawan ra ka jing sngo khia na ki nong shong snong ha ka jela hi borok away halor ka jing thot ka shong sok shong sngan ha ka emlang sa lang bat menta ngin phai shaki katu kat ni ki jingja penyap basher khai ki bala jia mentau snam kawai na gini ki basngu triam bha ka de jing sha penyap uraja raghuvanshi unong khayi na endor ka bala kni lot yaki phang khmat jong ki lat pathai khbor om tang ha ka jela hindrei ha ka ri hi borok away Uraja bat kakurim jong u ka sonam ki badang shudap banya tho ha ka khatwai tere ujemmang araja arpusan kilawan honeymoon bat poi ha shlong ha ka arpoi tere ujemmang araja arpusan bat let kai sha so ra da ka scooty baki shemwai na kiting road kita gi sijur lakhen bagi jar ngai na do ka arpon ru tere ujemmang araja arpusan bat lawat yaki keleng ka thain so ra da ki pulet so ra ki special operation team NDRF SDRF ki tracking group bat ki nong shong snong ya kamedia uraja lalap naryat hajan kaksat wei saudong haka artari ujelio araja arpusan bat bot pat nakani de ke jingmi perthai ka sonam ha Uttar Pradesh haka step senia jongka khandai tarik ujelio araja arpusan haka balak kem yaka ke jing toket ki pulet ka kdo baka sonam har ringkat ke jinya sela bat uba e jongka Uraj Singh Kushwaha kila ai nong penyap yo raja haki laingot kata ha Vicky Singh Chauhan u Anand Kurmi bat u Akash Rajput Kibor pulet hadin ke jing toket kala tap ya ka chart sheet ka banding kong ka badan news pa khandai postla haka santarik unai lor araja arpusan bat ka yeng ka shari kadang thau ya ki charges persha ya ki bakdo don kti da ka ba examen ningkong yo Vipin Raghuvanshi uhinman jong raja kum unong ujor ubah khman Hakabokot jong mentau snam laong bakasonam kadang ya sait bakam don kti haga jing penyap yo raja bat kadang ban lat kumju kita gi saungut Hakastap lai pautari ujemmang arja arpusan uhebred ubajusa bat kitrayeng habrei nongra nonglum ulap ya kamet yap ka nong sa wai kabujutip kerteng kum kariya khongstia haka yeng ka bahakrum hakabala subah penyap do kurim jongka u Donald Sortun Kamhadien kibor pulet kila ai jing tep bari kurim jongka hi ubala penyap ya ka da ka batiet penyap do mau bat ka jing penyap ka dei hapdeng ka arpusan bat arpu pratari ujemmang araja arpusan bat lalap ya kamet yap jongka ka bala kelan haka blanket laong bakala mi kejianya hapdeng ki silok hadien bau Donald ulak keno baka kenthei ka don jinga dei shawai pan haswa bu untiet ya ka do mau Bot nakani haka janmi jongka laipo tarik ujelio arja arpusan kesamla pernai lin Carson Teo kala syap penyap hau samla jongka u Roberto Marngar haka baulo ot yakana rendang hajaka yang kali hapendam yong mairang kani kesamla kedon ringkat berlau kepa ketika janmit banyakran bat u Roberto u baberngam pendaerahnya ka lada kapan ya klat na u bat syam lapoi perkat bun ot yaka haka te kejaka pajba Yo Roberto lakam dagi pulet hakate hi ke janmiet badi ka basa jong kesamla pernailen letap don buram haka artarik unaitung arja arpusan hadien ka le nyam le rukom khaddu hieng sa jongka hamau khapkhwa East and West Khasi Hills District Kawai pat ka jingja ka dei halor ka jingja ngai I hebret kenthei I badang sausnam haka step jong ka khat sau tarik unai lur arja arpusan haka bala lap ya ka med yap jong I naka jaka lang naka yeng ka badang sna haka sngi ka bobot Lalap balabannya kamet yap jong ini hebret kenthei dau mau bat kipulet haka jing toket kilara yo khna khatlai snam ubajulet juwan bha hayeng jong ini hebret ningkong uniu khna khatlai snam ula thau khana badan ka Scorpio yong ka bakit yai hebret bat kiwei ki khana kum ka jing yakni biscuit baitei hebret ila hab ha Henry kam hadien la sham bau teu khna uyo bha ka lat ban pet ye ki dur bat film khlam akor haki mobile ban na jing toket ki pulet la ong bo umut ban bat bor ye I hadien ga jing pet ya kum kitei ki jat film sakawai pat ka jingja suba penyap dusman ka de yo hebret kershan bor kharmudai nyos nam karta hakabaya ka met yap jong u lalap na law rumnong hasnong maupat haka step jong ka khandai tarik urisau arja arpusan laong Boneu hebret uja na layeng haka pratarik urisau arja arpusan haka por no pais ngi halum merbo block 3 bala suba bala one bread ya kamet yap jong u daki runar syakate jaka
Kat kum ke jing ya thu ki pulet la ong ba jing to kit halor ka ni jing ja sa penyap u hebret bat ben rap ba kadang juat pan pendap namar ka jing don bon palat ki ba isan khaman. Kala don ru ka jing jai lap met yap jong ka khana kan thei ka padang khalai snam Karta Haribhoi district tang da ki kenta ba kala jat na la yeng ha ka step jong ka khandai trik urisau Araja Arpusan ya ka ba ki pulet ki la shem ba ka dei ka kam bat bor bat kam penyap. Tang hapok shisngi ki pulet Haribhoi kila yo pan kem yo briu ubala arpo arsnam Karta ha ka bala pengat ya u haki kendon ka pokso act bat tang hapok khatlai sngi ki pulet kila pendap ya ka charge sheet. Kawai pat ka jingja ka dai ha ka arpo pratari rempang Araja Arpusan ha ka wai kedukan ka badan ha persha ususo tham auditorium ha ka ba ka wai ka long kemi ka bala ithu kerteng kum ka kong damonika lalu kala sa bathat jubor ya la ka jingem ha boya trei lang bat ka bala ithu kerteng kum usunai sing. Haka arteri uleber Araja Arpusan kalau don gejing lap ya kamet yap jong kong dari saling do kensi ringkat badi khun badang arbenai ki bala per haka jaka pelang ke badon halang tor ya ka baki bahiyeng kim pediang satya bakan syem ya laga jing badi khun jongka. La suba baga jing penyap ya kini ki sikmi sikhun kala bandai haka sitari uleber Araja Arpusan dau kurim jong katei ka long kemi. Dang shanpan haka step senya jong ka arpo wai teri uno pra Araja Arpusan uba shamping manggu unong khayis kum kaba na terso ula yapno halenti jaka ai jing sumar hadin bola sho haka kenhon kironar hajan katol plaza ding paso. Kat kum ki khubor nyongot ki badon kti ban sho yo teu rang ba hado bu unda yam kila lej ban pendam hino yalade hakibor pulet. Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batai ye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ye ka shop plus F haka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka ayen la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag ka jing bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.